Ni ai ka beli fi baru aga kerteng ka badan gua tam ka jong try jong Jesus Christ. Sesisian ni bidang sumha ye fi kat kiba yo ban sngap ni ka video ni ka por ka badai ka Bible study ha ka bangi dangi puli si Phang ka Jingduwai. But ka benta ka bangi puli ka dai ki Jingdonkam bakan jaman sim ki bangi Duwai si BLEI. Dia kena ketahui ke beladap hoi nilai puli ke Jingduwai nak benta ke jinglap ke gospel. Dan benta pat ni puli sekoi pak ke benta kata kalong ke Jingdonkam jangi ya ke JINGPYNHYMMAI. Ba kalong ha ke basimat lani kum ke kenhuan ke jong BLEI. Jingdonkam ni ke JINGPYNHYMMAI. Ke JINGPYNHYMMAI ni ke mensim ke JINGPYNHYMMAI. Ya ke donut, ya ke jimut berkhat. But ni shim ha Bible ba ki bri ki jong BLEI ki penpau mai kata Jingdonkam but ki Duwai show BLEI but ki thuru kumno ban penthmai yeldi ho try mar BLEI ba la yo ki JINGPYNHYMMAI ni la ban tre biang ye ki bang tre ni la ban le ki bang de ban ne ni la ban khlang ha jinglong sim but kiwei abang mat ika JINGPYNHYMMAI no BLEI. Tapi dia ni Jingdonkam jong ke jing im jungi kum ki Kristen kam tam. But kum ta tawi ni pet ke ketin jong BLEI ko ong yu sifang ni ka Phang tu ni Duwai. Nyangu ini try nam ta ketin ke jong ni sesin pat ke bang niyo akni ke por ban puli ke balong try ke ketin ke ba im ke jong ni ban penthmai ni ban penklang ni ban long try ru ke jing hikai ni puli try ni ke por sifam ke Jingdonkam jong ke Jingduwai but ke Jingduwai ni ke benta ke JINGPYNHYMMAI ke long ke wei ni ke Jingdonkam ke Jingdonkam ke jam sim jong ni ke bangit try ho tamule balaban penthmai sisa yo bril nomor ke mensim ke jong ni try melaban penthmai de wei pat tu sngewbha gini jingpat jungi tu hikai ni ketin ke jom mi gini ke por na bangi pa ni gini keteng Jesus Christ amen ke beli bagi JINGPYNHYMMAI ki dan lai benta ki bakham dan kam ni la ban ong ke bangi semru ke Bible bagi beri ke jong BLEI ki Duwai ni ki keren sipang jong kata berkata ke JINGPYNHYMMAI ke mensim ke JINGPYNHYMMAI ni ke donut ye ke jimut berkhat pergi JINGPYNHYMMAI ye ke bor kalau menong ke bormet ni ke bormet sim te ni pet suai ke ni ke de bet ke JINGPYNHYMMAI ya ke mensim ke ba day kat kum kaman ke jong BLEI om ka no ke JINGPYNHYMMAI ke mensim la ke mensim jungi kami de ba kaman jong BLEI Jingdonkam ke JINGPYNHYMMAI banyo ke mensim pat ke bedi bat kaman jong BLEI ke mensim ke ba pusan ke ba perkhat ye ke hok ye ke jingsha ye ki ba pen sngewbha yu BLEI nomor kum ki bro tentang ke mensim jungi ke thau si ki ba kan jado ki jong ni ke perthai ki balam se ke jingjot ki balam se ke jingpendu ya kata ke ba kodor ke ba BLEI la ai ni kham tam Nampak JINGPYNHYMMAI jong Jesus Christ. Terus in debut syakri jong BLEI ubangi tibha. Udah wini ki bro bala mat ke bor ke jong BLEI ke jing jong. Denrei kedan gue ke por baulang ngat no ke pop. Bara kata ke pop ke jong ulam mat ke jing terkhong ke jing sungsi ke jing kata ke jong BLEI ke babon rukam kum ke jing senang sempat yu. Baru lah kelah ke memot sifang kata ke pop ke jong ya ke bau lade bat kumta ulamat ru ya ke jing maap ke jong BLEI kesam ke bah life war usin dulu dia thu kumno bau mat ya ke ni ke jing maap ke jong BLEI bat ke jing suk usdang ke sam ke bau suk utau brio BLEI mat ya ke jing maap ya ke pop ke jong nomor badal lagi ulamat bat dia ulamat di kumta Duwai pat akawai ke Jingduwai ke sam ke basan huai ke bajrong ke ni ke sam re akawai na ki benta jong ke Jingduwai jong
Kami ke Jingduwai ke Jong wang haga khot ke sipho tu penlang ke danuat ke batmai po jonga au BLEI bat tu penthamai ke mensim ke bet po jonga te ni bo sim debet ukot pat yo BLEI bo un penthamai ke mensim ke jong o ke mensim ke bet bakan no thamai biang khanang bo un la ban im ni ke jing im ke bet ke bahok lani ke ba ong haktin pharang right spirit renew right spirit within me kata gede ke ba ong ke English Bible but kini ke jingdom jong mensim ke bet lani ke day apo jongi ke yarap ini bandan ke jing snow badu BLEI ke bacan bha but ki parabru ke jongi ru bagin long sisa ki bar im na gamenta ke jing te ye ki parabru ke jongi tendai ba mensim jongi kamlong ke bet kedan ke jing long terkhong kedan ke jing hiarno ha ke jing trei jongka ik bade ke mon BLEI kata kedan kam ni ke jing penthamai te nitip boboro hi ki tiar ki bangi pen kam ha ke jing im namanta ke jing kam fer kedan kam ke jing penthamai gidan kam ban sat ki jan jungi gidan kam ban sat ka kali jungi ke baik ke jungi bakan thamai tentang dalam kam ban khot ya ke basipo ya ka engine ya ki tiar kita jung ka kali sipo ban penthamai lani ban overhaul ni si ong tentang tindai tang ka kali ke bon hi tiar habang la pren kam bon sen ni ka tari lani ka wat ngilang kam ban shoot iki bagian long thamai biang habang ni la pren kam hai ki kot ki jungi bat kila mandrim tentang ngilang kam ban repair iki ban penthamai biang iki bat kam ta ter dan ki por ki bangi bujlis nan lag bathamai re bon sen ni habukat bakidang long ni penthamai iki Tehani ke Bible ni shim ni kani ke topik bo BLEI kwa bagaman sim jungi kan mat ye ke jing penthamai bat kani ke jing mat ye ke mensim ke badai ye ke bala penthamai ke wan no BLEI baru BLEI kwa ba kanu kono ru ke mensim ke banget hokrai jesu bukan sa kan mandrum sa kanang rum kanang jingai na u daki jing pentingit jong ke perthai jong ke pop ru BLEI kwa ba kamen sim jungi kan mat pat ye jing penthamai te usen debet Duwai kani ke jing kani ke sam ke bang pulian tan a BLEI bat to penthamai ye kamen sim ke bet nya po jonga te kani ke long ke badan kam bat ni ke nuksa jong new sakri jong BLEI hoy haka City ki episode ru apostle Paul ukren sifang ke JINGPYNHYMMAI jong ke mensim ke ba jong ke jemut jing perkhat ke jongi haga memang ke basau ke khot ke bakhat lai jong ke city ki long episode ni sorry ke khot ke bar fulai ni ke bakhat lai nang basau ke khot bar fulai babon penthamai phi haga mensim ke jingmut jong phi tu wong hagi tu ke khot ke baswa sipang ke jingim ke bathamai o kris wong ye kenin namar kata noong ban ngapla ho try ba phinam ya ke bakum he phinam ya shu kumaya ki jentul hagi jingthala ke jingmut jongki bala pendem ki hagi jing sempang jongki bala pulong khonsos im na ke jingim ke jong BLEI namar kata ke jing bentuk ke bahaki namar ke jing pene ke donot jongki ki bahaba ki lang ke bakhlamrang ki laiti yeladi hagi jing la nuti banna ye ke bajakhlo baro da ke jing kangar ndre phi phim sim la nang kum ta yu Christ bada phi smuthu yu ban balahikai ye phi hu kat kum ke jing sisa ke jong ke jing sisa ke long hau jisu
ba phingbu no sifang kata ka jinglong jongphi ka menchwa yo to bru betemen ken ubalanang put ka ba kum kita ka jingkwa ka jing syukur ba ban penthamai fi hagan sim ka jingot jongphi te ha kum ki bru ki balanget hu try su ki dan ki por ba ni sya yalam bakla lani ni sya penbit ha ki jing kwa brai jong la jong hi teng teng ka dono jongi ka thos ki jing kwa brai berkumta ka pentingit ingi ka wanra ki jing im ka bakenja do hi berkumta ka kelaman rum no ka mensim jongi kaman terkhong no kaman sarang no bat kamni ka babha ni ka batoi na ki jing im jongi de ka bukum ka po bo pasul pol uthoru ya ginong Ephesus bagidan kam ban penthamai ladi ha ukris ban penthamai ya ka mensim ka jingmut jongki te kini asli dukhan hoi kirang dan skwi dukhat ka Bible ki penpong sai kadar baka mensim jongi ka dan kam ya ka jing penthamai bari BLEI yo mensim bakhui ban pendap ya kata ka benta Ndrei umun sem bakhui umun pendap lada manga mafi ngim kwa aswai ka jing penthamai badang ni ya ka jing man rum ka bahpo jongi naki kam ki bangile naki jing perkhat naki kitim bangi kran la ban sungthu langi laman rum na em ni laman lamno se ka jing im ka bakanja perthai ka bakanja do bad habangi sungthu ikata baladangi kwa ban penthamai biang ni ladi hau BLEI ni dan kam Duwai ban kerpat yu BLEI bun penthamai yangi kumbau kerpat usim David ban hangtau mensim bakhui un pendat ya kata kebenta ban penthamai pat ya ka mensim jongi bagi nomlongsu ki basyate mrau haki ki jong kado hau tau bru ubarim lani ubatemen ong ni tagamat ke jinglong ke barim ke jongi ka ba dang yele ban pen long mrau biang ini siki ki jong kado tengi dan kam ban Duwai na ka menta ke jing penthamai ya ka mensim ke jongi ka ba pat ka bang puli na ka ktin jong BLEI ka de ke jing dan kam ya ka jing penthamai ya ka donot ke jongi te ha ka siti ke nong korun ka ba ar ka nong ka ba saw ka khot ba khan riu hang tu shim ya ka jing batau jong apostle Paul sifang ka jing penthamai jong ka donot ka jong riu ka siti ka ba ar si ke nong korun ka nong ka ba saw ka khot ka ba khan riu nan puli benar kata ngin tachu ndrei lakalong ru bo ubru uba habar jungi unang jat pendan uto ubru basyapo ulanang sat halagasni tuwai nu ubru basyapo bo afsal Paul ukran kadai kemensim ke jungi kejinglang ke basyapo jungi nani kedonut jungi ubru basyapo tuong ubru basyabar kamat di kamat ke jungi pat kanang hiar ha kata ka bor jungka kanang hiar ki yang terbro na ka daw jung ke jinghat jung kerta tersiter kamat ke jung ubru kanang rem hoi dan ki por bang yo penthamai kamat ki rukom ki fer ndai kelum hi bani kran ni jing im kamat jung ki breu kat banang ya kerta kata kanang rem kanang hiar timrai apostle Paul kat basya popat ka dono jungi kadan gijing long penthamai kadan gijing penthamai kata bang long ki breu ki bai im kumba apostle Paul ubatai ni te ha ka kitab isaru kalung basan phnyo nisem ya ki kentin ki bede bat kani kalung basan phnyo bat khot bakhat sam kitab Isaya kalung basan phnyo kedekhat kebakhatsan yang perlu ini dekat na bukumni ang uta ubahkhli hajrong tam ubasyong dap yakabam jukut ubakakatan jung ubakhui nasyong hagajaga kabahajrong bat kibakhut
bat katagaman semru ka basngusi bat basngurit ban pen emru yakam mensem jong basngurit bat ban pen emru yakadono jong ki basngusi ublei u penbenar lani declare ni ba ulong ublei ubasyong hagajaka ka bakhui namar yeladi ulong bakhui Ndai tambu syong hangta badan mau ubakhuit bat ki angel jung ki bakhuit do ong bat ki bru ki bah kedonot ke jong ki dan gani kanan sim do ong upen thamai ki bakum kita ki bru wang ki bakum no kita ki bru ki de ki basngusi bat basngurit lani hakatin pharang yung contrite and lowly lani humble contrite kemat belong duat ke jinglong duat ha kemen sim bani ka donut ke jongi tu wang ki basngusi bat basngurit tu ban pen im ni kata kemen sim jong basngurit ban pen im ni ka donut jong basngusi ke ketin pharang ke bapenan kam ni kani ketin pen im ke de ke ketin renew ban pen thamai ya ka donut jong basngurit lani basngusi katang kadi ke kular jong BLEI ban namar bo BLEI la kular kan tam galong kaban ingin so scam ye jing jubab jong habangi duai tam bakadan kini ke condition kade ke jing long jong BLEI baluat hakadonot badan ru ke jing long surit hakadonot ke jong de lada ke jing sarong ladam sutu lagi jom ki pop lada sipan kesan ye ladi num taki ki bom hok kata ke banyo ki JINGPYNHYMMAI tandai tang ki break basung thu ki basungsi namar ki pop la jong ki baluat ha kaman sem ka donot jong ki break ki ba ka donot jong ki ka don ka jing surit aki kumba ni ki pat ki benta jong kten jong BLEI ba dei tang ki basurit ki balak manwan ha jong BLEI Yagi basarang BLEI uang ngapit na jingai ki kamat tre bak sya ki bikin wan hajan tede ka donut jong ki bukum kita ki baluat akaman sim ki basurit ke balaban mat yagi JINGPYNHYMMAI te hoit habadan kata ka donut kapenlong yikiru ban Duwai te mangam firu lada ngidan sisa ka jing surit ka donut jungi ngidan ka donut ka baluat basngusi namar ki pop ki jongi kata kade kalat ingi bangin phai su BLEI bat ban mat pat ki JINGPYNHYMMAI ka donot jongi lani ka man sim jongi te sisho apostle Paul bat kiwei ki kren kiwei ki jakaru sifang kani ka JINGPYNHYMMAI ya ka donot ka jong brio kiwei ki nong thoru tentang kalau menong bamdesu tang ke JINGPYNHYMMAI ladon kam ban bujli senan ladon ban ais nan daga bathmai haga jaka ban PYNHYMMAI tu kata tikir ke pada kawai ka topik kama nisham ki jingkular ki jong BLEI yaki brio ki bawan su daga donut ke baluet ke susi bakila ban mat ban yo diang ke donut ke bathmai yaka ban sim ke bathmai ya ke jingmut jing berkhadru ke bathmai bakin ma ban im ni ke jing im ke bakmen ke ba kat kum kaman ke jong BLEI te kata ke dipat ke benta sekali pat ke JINGPYNHYMMAI ke mengenai kerana sedang ke JINGPYNHYMMAI ya ke bormat ke jongi kun ki bring dan kam banyo ke bor hoit ke men sem ru dan kam ni ke bor ke men sem ke badan bor ke bakhlan ke metru ke bakhlan ti khtin jong BLEI ke keren ki benta ki ba ke testament ke barim sifang ke niru ke sam ke ba sispa lai ke khot ke basan hang tu usim debit haga jing aino jong yu BLEI namar bo sungu yu BLEI namar ki jing Kyrkhu ke jong BLEI ya ke jing im ke jong tu hadim bulong kunun sim junga tu Kyrkhu yo try but baro ke badan hanga ya ke ketung bukhu jong wang haga khot ke balai wang
ubama iki jinglet bomman jongpha but ubasna iki jingpang jongpha baro kani ka thau iki jingpynthammai ka bormat ban yo ka jingpynthammai na ki jingpang ki jongi tenrei kadon pat u kani ka khot ka basan ga bu ong bu pan kadang ka sinto jongpha da ki babha but hekat ban pynthammai ka jinglong samla jongpha kum ka pukni tegani ka jing ong ni ka jingpynthammai ka jinglong samla kum ka pukni ka thau ka ta ka bor ka bathammai ban ne iki jong blei la kalong ni ka man sim ne kalong ya ka man ka dei ka jingpynthammai bor te ha kitab isayaru kalanlang ka ba sawho ni sem to ba ki bru ki ba apkhmi how try ki bru ka man ki ba duai ki ba ye picture blei ki ba ye penut por ba blei kiyo ya ka jingpynthammai bor kitab Isaya kalanong ka sawho ka khot ka balai hui kentin ki bong kumni ndrei kat ki ba apkhmi yo try ken pynthammai bor ken hasi jong de ki thapnyang kum ki pukni ken mare bat ken om sung than ken nya bat ken om sung ruat te ki bre ki ba ap yo try lani ki ba apkhmi yo try ki de kita ki bre ki penut por yo de bat uplei te ha jingduai jongki ka man ka sngi ka jing plut por jongki ki mat e ka jing pynthammai bor pat la kalong ni ka mat ne kalong ka man sim bat kumta la pen sim ye ka jing pynthammai ka jong pukni lani ukhlin haba ula than ula tlat te shu persang ban ne jubor ndrei usyong shua upenut por khmat kasni laki jing sa jong ki kejat sni kawan ka jing pynthammai bor biang yu baru her kum ubakhlan kum pukni ubakhlan nanta la ai ka ni ju unusa bagita ki ba upkhmi ho try kin pynthammai di kumuni pukni bat kin mare kinam sung that kinya bat kinam sung luat ha ka jing jongki la kalong ka be de ki kam ki jam lani ke de ba ki ba kanjam sim teng haban mare ndre kinam that teng haban nya ndre kinam sung luat kata ka dei ka jing kular ye kita ki ba khami try kamat ki be duai khamat jong try tuhoi kedendru kebakelum bat kajing pynthammai ya ki jinglong jingman bro sodong jungi labalong ketin phareng ki circumstances jong jingim jungi nya number bom ki jinglong jingman ki circumstances kan ki jingim ban yum dan control halor jong ki na dong sidong kabangila banne kalong tang itai bentai berit naladi ndrei ki circumstances ki shong ki jing wan ki jingjia ki mana shabaru tendrei yang bagi sene aho blei ni pan ni ki jing pynthammai ki jong blei ulaban ai ni dagi circumstance ki basmutanat ki batenteng yang ni ki jing smutanat kum ki sngi ki barim tukum taru ki khon Israel ha ka por jong ki jing nong rau jong ki po Babylon ki ya nang kum kita ki por ki kan mau ki kita ki sngi ki bamanchua kan no ki jing sup kan no ki jing kenan Bynta ki dan pedeng kejing sungu diau kejing susi bagenta ki duai khmat ublei ba un pynthammai biang ya ki tu ki sni ki bakil jumat nswa ki sni barim termat ki circumstance ki jongki hak kita sngus nei jingduai sngus nei kalong ko basan ko khat bar huai hakawai ni ki jingkerpat ki jongki khmat ublei ki ang gitu ki kentin tebun phai na ni semi atrai te an pen phai ni tebun thamai ki sni joni kumun brim ni ne baki angot ki thrang bani i biang ki sni ki baman shwa ha ka bagadan ke jing sup hala ka jong kari kadan ke jing man bha
Doi mentah gidan hak jinglong merau hak rinong we Babylon. Bat kumta ki kerpa di ublei pun ai pat haki ye ke bukum gitu gisngi. Bon penthamai pat ye ke circumstance jung jingem jumki. Bakin mat biang ye ke circumstances ki balong kum mencua. Barhangi ni Duwai kumtaru kum ki Duwai ki khon Israel. Klampat habangi dan kadonot ke bebet akhmat ublei. Ngidan kemensim ke bebet akhmat ublei. Klampat ublei on jubab dia kata pada kuai kesni wala ngila banyak lembah ki circumstance ki bom sengutanat ki bepenok mesin ki bependau ini kan pepat kepor ha bangin mat pan ya kita ki jinglong jingman ki basngutanat ki bakeman ya ki ublei unda sngewbha ban ai ni nada ni kerpat pun penthamai pat ya ki jingem kejongi nam ta ke burom kejong ublei Tuhan Kyrkhu ini kini ki baro. Amen. Tuhan Duwai. Ni ayo ini try sesin pat nam ta ketien ke jome. Ke ketien jome ke ba im. Hoi na ke ketien jome ru ni yo iki jinghikai. Bara try ke we ni kini Jingdonkam ke jomi, ye ke JINGPYNHYMMAI, ye ke jingim na dong sidong. Na do kedanut ke jingmat jemperkhat ke mensim ke jomi. But kejenglang jingman ni jong kebaman kesni ni don kam ni ki bame la na kamentaban penthamai pat ini khnang bangin ma ken try banya ya ya kani gesla khndo kum ki bru ki badan kador ki bala banna ki ban long ke jing tei bat ke jing bah ha pring ki parabrio atra ni mar kata tu hikai ni ban Duwai ban penthamai ke Jingduwai ban yo mat ke JINGPYNHYMMAI ke jomi ha ke jingim jongi khnang ba trai inang la ban Pdeng ban sakri me try to map ki pop kringkang me semengi na bangi pan gini Pdeng Jesus Christ bara ke boy na ru to ai ke jingai ke jong try Jesu ke jingai ba jong blue kupa lam ke jing slok ke jong man sem khuit kin shongkar hai lam bat ni bat ki ronget ru ke ban nang ni bara kelang sat la ke pathai mentah pada doa anak taru. Amen. Tu beliau Kyrkhu. In se sempat kawai pada tayo Bible study.